ka Meghalaya Cement Limited thang sky kala suspenno ya arngot ki he ka Topsam Cement bakan thup yu Arun Kejriwal AVP Corporate Affairs bat ya Umesh Yadav GM Mines halor ka jing sha kanno bakila kran daki tin si tin sang ya kinong trei trai jala ha ka jing ja ya kulmar ka balaja ha ka arphau sau tarik nailar arja arphau lai ha ka por batmu ban panlong ya ka public hearing ha thang sky ha ka jing tho baka Meghalaya Cements Limited thang sky lingba u president kala pha shakite ki arngot ki he ka Topsam ki badai ru ki barjala laong baka Meghalaya Cements Limited kalayo ya kijing ujor na kinong tray ki badai ki trajala baki lapanan kam daki kitin si tin sang ki bamla ban pedang haka imlang kasalang katika khli du jong ka company Topsam Cement kala hukum ru ya baro arngot bakin pha kajing pensyai banaka e kada baki hab ban panan kam daki kitin si khadu hakite ki shithi bakala pha shakite ki arngot ka Meghalaya Cements Limited thang sky kala ong bakhnang banwan ra ka syong suk syong san hapo ka karkhana la suspenno ya baro arngot ka batrikam nadu balapan mi ya kajing penbena kuman kedaw hangni bakinong tray trajala ki bahapo ka Shatri jong ka Local Employees Association MCL thang sky kala pha da kajing tho shu president ka Meghalaya Cement Limited banweng kam ki teki arngot namar kajing kran ki tin si tin sang kila dawaru babaro arngot ki deban panmap hakmat kilat pathai khubor